Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka bril nyotarp. Uwe ubreu ubalawat ki pulit nakadaw badan FIR bala ujor persya u haki babun ki police station ha Ahmedabad Gujarat ula syakem no hadin bola pet bad ula yeng hakawai ka balkani jang kawai ka yeng bad ru bala maham ban kenti nakani ka yeng syapo ka detection of crime branch DCB jang ka Ahmedabad City Police kalaong ba uni ubreu udai belatip kerteng kum Abhishek Tomar balakot sim ya kum shooter Sanjaya Singh Tomar ubala pet naki pulit lakat tu kat Nepal hadin balayo eka khubor badan Abhishek Hashivam awas odhaf nakalang ki pulit kilalek wood syakani ka chaka Abhishek marsen yo I yaki pulit ulakhang yaka jingkhang ying jagu badru uklem play setia wat hadin balapha ki pulit ya ban pli yaka jingkhang badru ulalek ban yeng ha ka balkani lani ka taka jaka ka balong riat jong kani ka yeng ki pulit hadin ba kila penpat ya kani ka jingkhang bat kila plit ya ka kila lek kren yo ha ka ba ulalek live streaming ya ka video ha social media da ka mobile phone ka jong badru ulama ham baun jam na jarong jong kani building ki pulit ka crime branch kila pentip ya ka fire department ki balawan sya kani ka jaka bat ru balayo no ban kem yu la pentip ru ba udan kumban ru kliki case persya yaw Abhishek